14th of November. Kublai yefi baro. Ka Gospel kat kamu Matius kalanong kat nyo terter. Pet watarai bangalawan ban pundu pendamno yaga ainu Moses bad yaga jihikai kinong yutulupa. Ngamwan ban pundu pendam yiki re ban penbiang jana yiki. Kumta terter pide ban pule te hangne pi wad klet ado mentarung idang wad ke jihikai jungu jisu syapang ka hima beneng. Ngilong ke dekor jung ke hima beneng but kumno ka de balong ke jingim jungi ha ka nega hima batumai. Te menta uang syapang ka ain barim but ka ain ka ba menta jong ka hima beneng. Tengok ngam wan ban pendu pendam re ban penbiang janai. Ban penbiang janai ya kena ka ain. Temanta usim ki ain jong ki Farisi. Tekawi ke jing siang ide ban suatu hangne kalong. Kila don rispa khalai teliki ain. Baki Farisi kila sim na ki jutang barim. But maki kila hikai ki. Sengap menta pensa yusngo nangne syakman. Pila yusngo bala ong uklamong pila pule. Bale. Namar kini ki ain kila don hak tien Hebrew. But kibri hak takapor ki kren ki basngap ya jisu ki kren Aramaic. Te kimnang ban pule. Te ki Farisi but ki start ain kila pule but kila stang ban batai ya ka ain ya kibri na kene ka daw jisu umju ong pila pule no pila yosngo. Te menta ni hapsong turu sa gawe kini ki Farisi but start ain kila batai ka ain katkum ga jing suntu jungki but katkum ke ba kila ban pendep. Dari jisu pad uang pila yosngo kumtan re ngangan ong yefi. Te Syaban batai kene rufide ban suntu hangne mo jaroba penkhene ko hukum baritam balagumju unsalong baritam hima bening jawa kong yak ain hikai kumju unsalong bakrawa ke hima bening but penkan mau yang abadi fi ka kamram jungi ban suntu yak ain jungu ble ban imsing yak ain jungu ble te kaneng imde ban klet menta ngin hai sakman ka lanang dekat arpowe. Pila yasngo bala ong kilong shua jungi wad penyap jarba penyap unsa syabishar ngapan ngongi fi kad ba betar yalau para unsa bishar. Kad ba kena yalau para meu pojait por rati unsa tian bishar kumta terter. Te menta finiyui unsa shim iwi piwi na ki ain kumba ki Farisi kila batai ngimi yosngo ba jisuang aha jutang barim ngila pule kumne pila yosngo ka jing batai jungki te ka jing kai sapanga jing bitar Matthews san arpue terter pideban pule gane te manta uang sapanga jing bitar pet ayo jisu batai ngi hangne ka ban penyap beriu kalau enggak pop. Untuk uang ke daw bangi penyap. Bening kong kawan ke jing isi nang ta kawan jing bita nang ta kawan ke jing bam laban map uang kine bororo kilong ki pop. Amal ke daw jong ka jing penyap beriu. Ki Farisi kila batai tang ne gawe kila sim naga jutang barim. But naga taga daw hangne hikai ngi bat ka jingim jingi ka de ban long kat kung ka jingi ka jungu ble te ban sutu shai kane fide ban le kane ka homework shitti shaki roman kala nang ka balai de khod arpho lenang shipho de khod basan shitti shaki kalatia ar khandri kalatia lai arphuwe but Philippi lai khandai kine da pin pule kine pisa sutu Japang ka jingede bat ka ain bat ka
jehi kai jungu Jisu Paulus batai syai gane fide ban pule gane ban sotu kam syai te menta u Jisu wong yangi pen wong ka lada fi wan terwa jinga ha kaduan fi kan mau bau para jum fi donai persyai fi yeno hangta hakmat gaduan kane kalong ko ge jingruai bangi ni nang maha ban ruai te ban practice te ngam te aru mo firu mo te nang ta yasuk no kloi bat nong mudu jum fi nga fi de ban pule hadu ar pun ri mo ka jing sha hangne kalong pet ngin nam pet mano bastang gane ka jinge ka jia mano bala ai case ning kong bale kile kumta om kine bara kinde ki jingkili nak banta jungi jingkili kalong ban ye yalo paramarjan te o Jisu ongi fide banlong baning kong ban ye ban map baning kong ban pan map baning kong ban war jingsuk baning kong ban panyasuk balai ka ain ndai tang ain te sa kawai ke jingshisha hangne ngi kalong about Jisu nga wan ban panpura kane ka ain kamot mde tang hak ka jinhi kai tre haka jingim jung ki farisi bad ki stadain ka jing bautai jung ki kalalong katkum ga jingim jung ki te kom mangiru mo lada fikli nga jingkili bad nga yelade ngam im kumtu nga no mala kum ne ka biang no Jisu da u hikai nga jingshisha bad wang but mde tang wang ule yagine finsa yagine fipe de ke jing jung Jisu na kini ki ain bat ke jing batai jung baru ki ke ba ulal batai ulale atarai dangdon na plen jung fi ki ba artatin ki ben nong podan uto ulas tang ning kong makki ke le kumta kele nga ko ban kele tang ne ke bi fi ko ban yo shispa ne pasma rai mo fi aga hima beneng Piko balong malumala iwe dekat ba im kumno ne piko balong banin kong aga hima bene te kene kalong ka jinhi ka jung Jisu te wong ka pen wong lada kakti ka monjum fi blepo bi fi odno mo kine baro ki arpundri mo finsa set hangta nga mahame fi hadaba finda siu dep ya ka damle bakhaddu te aiba kane ka jinhi kai jung Jisu ne tang jinhi kai ka ba era bingi ban sutu tmai sutu kam shai ka ain jung ble te wong jutang barim ngaklamong wad pule ne wad pandon kam wong sutu kumno bat bale hakanu kurukum ngilaban insi yakini ka ain bau ble la aingi te ngit scam ngi boro ngin sa wat banyo shispa upon shispa de tampa smart but uble ubala codingi ban pule ban sungtu ka ji ka jungu on kar khu ga daingi hagateng pa baru kon baru man simbok